ki khubor na ka shlem jong u nong san hima. Ilapha ya ka daka jingtho sha ka office jong u chief minister bukum ju sha u deputy chief minister jong ka jala ka jongi daka ba ai copy ru sha u cabinet secretary jong ka ministry of power government of India banbu ya ki jingdawa khmat jong sarkar Meghalaya bukum ju ru ban pentip sha sarkar India halor ki kenrum kenram nane ki jingbam sab ki belami lembaga jing pentrikam ya ka sobagia scheme hakni ka jala ka jongi kumangitip ya ka sobagia scheme la pentrikam kumbala la pediang na ka sarkar jala na du usnam aja khatra na ka bentaban penyo ya ka lai sha kinong song jong ka jala hi baro ka wei nilai I na du ka basdang bakani ka jing pentrikam ya ka sobagia scheme hakni ka jala ka jongi kala long ka kenrum kenram kila don ki jing keno bamsab kila don ki jingkeno ba pendon kam bakla ya kabor da kabala ai la ailat ya ki company ban yo nong khambun na kani ki jing pentri kam ya kani scheme bat kawai kabala kampen ngokta yangi kum keseng galong ba menin kesngi kala don ka jing mi khubor kawai ni ki kot khubor jongka jela kabala pen I ba kadon ke jembam sab kabahadu shispa khanda sau khandai kror tingka nakani ko so bahagia screen ka pentri kam ni ka jela ka jongi ak bakani ko ka kot khubor ya kabala tho ya kani khubor kila base la ni kila penchong nongrim nakata ka preliminary audit report jong ka CAG katkum kani ka khubor la pentip ba kajing ai contract la ni kajing ai ya ka work order syakini ki company ki pentri kam ya kani ka so bahagia scheme ha ka jela ka jongi kalong palat ya kador ya kaba ka MECL la ka company ke bade pentre ka ni ka scheme ka jala jing sha ke estimated rate kalong dakumwe re hapor bagi tap ya ka kontrak de kini ki company ki ba pentre ni kam ki ong bala kut ya kador ka ba palat hadu 100% tam ya ka estimated rate ya ka bala shna na ka banta ba pentre ka ni scheme bat kani ka jingle kala penlong pat ya ka state la ni ka jala ban kan hap ban siu la ne kan du nong hadu shispa sa khandai kror tingka ti kani ka khubor ka balami kala penlong perkhat yang I ba lesi kadon ka jing bamsap kadon ka jing pendon kambakla bat kala along ru ka jing pen ka jing du nong ya ka jala hi bro koi ka ba da spa kror tingka la shupen set ka ban pentri kam ka ni ka scheme teknang ban lap I ka jing shisha hoi ngimla banlen mana kaliang joko sarkar kumbang UI bah kalai potrik jong benai Jun kila penbana ba kila de ban set up ya kata ke independent inquiry committee ya ka baon kli da retired judge napo Allahabad High Court ban wat ya ki daw lan ya ban inquire ya ki jinglong jingman hapo ke MECL bukum ju ki subsidiaries ke jongka rehadin bami kene khubor menin ngikwa ban bu ya ka jingdawa khma joko sarkar ba nakabenta ka jing bamsap la ni kading ka jing keno bamsap ha baide bu sobagia scheme ka sarkar kam dei ban kentup lang ha kata ka terms of reference nak benta ka ni inquiry committee ndre ka kam ka baide bu sobagia scheme dei ban le la ne ban tokit da kiwei pat kibor dan nakaliang jo ka seng hakri ka dorkhas ka pangilabu hakmat jong sarkar mentasngi ka jing dawa ka benengkong ka bangi ngilabu kalong ba dei ban ka sarkar ka debet initiate la ne ban tha ban investigate ya kan jing keno bamsap na ka benta ka sobagia lengba ka CBI inquiry ngimkwa ba kani ka inquiry committee kan shimlang yang ni kam ka bade sobagia ko ya kiwi ki kam kumbal adon shibun ki jing keno ka bade ki kenrum kenram bat ki jing bombyang ka rukom ai court tender ka jing ai kontrak kota ter la ban le de kani inquiry committee ndrei thik au bai dei pat ba so bahagia scheme ngikwa ba CBI ka conduct inquiry ban la dalap badon sisa ka jing bamsap la dalap badon kiti menu pendon kam baklai ka bor la ne ba pendon kam baklai ki kendon ka ban ai kontrak ini company ban wan rak pat ya ka jing du nong ya ka sarkar jela ba ki ya ka jela he bro koi ngikwa ba dei ban shim ya ki ban pensitom ya ki kat kumkaan kata ka dei ka jing dawa ka baningkong ka ba ka jing dawa na kaliang ka jongi kalong ba Mardor dei ban weng yu James Sangma kum upawa minister hakum kani kapot namar pila institute ya ki inquiry committee pila bu banwat ya kita ki kenrum kenram la ni jing bamsap apo ka MECL power department bagi subsidiaries ka MECL nilai iru ba ka sarkar kala weng yu CMD jong ka MECL la weng yu power secretary jong ka MECL
kat kum gajing ong jong James P ke sangma menne haka press statement gajung ong bala weng kini nak benta ban pelong ya ke inquiry committee ke bukhut ke besuba kram bomaki ke nomla ban interfere ke inquiry rai mengipat ngikwa ba minister ubade in charge ka power department kumbak long mata kajing keno kamde tangi ke MECL bat iki subsidiaries ke joka rai kajing keno ka dairu ya ka power department teknang pa inquiry committee kaban head ng new retired judge bak kumjuru lada ka sarkar ka pha ya ka investigation cha ka CBI kanang banlight ka interference na ka sarkar kumjuru no minister ubade in charge hakaba kini gikenrum kenram ki ja kapor pemaulong minister nilabu kajing dawa khmat jama sarkar Meghalaya hausiam udai ban wengno mardor ya James P Sangma nakashuki kum minister in charge jong ka power department ngiyu iba wat la yo arun kembabi CMD ubarem laweng nakashuki kum CMD nangi ipat dang thong hi yo kum utaw director finance jong ka BCL ti kajing dawa ka balay nakaliang ka jongi kalong ba yo arun kembabi IS dai ban wengno ru yo naka post bo bat kum director finance jong ka MECL khnang bakani ke inquiry committee bat kumjuru ban lada ka CBI inquiry ka don ba mau kum CMD ubarum unom la ban interfere la ne ban long pat mau jentut ka ban long ka nik inquiry ka bakhut busuba khnang ban lap ya ka jing shisha tikini gidi gilai teli ki jing dawa ya ka bangi ngilabu Ahmad jong CM bat kumjuru ho deputy CM bat ngilapharu ya kanika commit ka shithi ga jongi ha u cabinet secretary ka ministry of power khnang ba sarkar India kan tip ya kini ki jingja ke baza kanika chala ga jongi namar ka sobagya scheme hi ka central scheme temakiru kila bani shemata ban ai ka jing tha lani ka hukum ya ka sarkar Meghalaya bakan le ya ka bodon kam tinginget ba ka sarkar kan priang ni jing dawa gi jongi ban inang ya good de ni kan kam nang ni sakman lamba ka to ka press report ya ka balami menin ngilap ba ka quoted price but ka estimated price kam ya ka estimated price kadai shubuna kadai shis pa dinga ya ka bala prepare ya ka DPA reha por begini ki company ki khod ki thap ki tender ki jongki ki quote kumbasan 4% shaneng ya ka estimated price komut bala da ka dor jong ka kam kadai shis pa dinga ki company ki thap ha ka dor shis pa san ko dinga teko wat la ka taru ka ni ka power department ba ka MECL ki pediang ya kata ka quotation ka jongki tikani lawan ra ka jingdu nong ya ka MECL kumjur ya ka sarkar jela lembaka pendar lembaka ni ka jing penkiu dor ya kata ka dor ka estimated price jong akam ki de